khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïapyni bor ïa ka jingbun paid na ka bynta kane ka election ka long ha man la ki constituency. Na ka liang ka UDP Mairang ka la lum ïa ka jingïalang paidbah ha Pynden Umïong, ha kaba da ki hajar ngut ki nongkyrshan ki la wan ban sngap ïa ki mat kiba u kyrtong bad kiwei ki nongïalam ka seng ki pynshai. Na ka liang u Bah Metbah haba kren ha kane ka sngi u la ong ka jingkylla ha ka constituency ka dang bha shuh shuh nangne shakhmat. U la ong ruh ba u ïohi u soh ka jingjop na kane ka jingwan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang. U la kyntu ïa ki paidbah ban mih shakhmat ha ka 27 tarik u Rymphang ban leit thep ïa ka vote ba kin ïoh ban rah ïa ka thong jong ka jingjop. Ïa u ri u ba stad nongpynbha, kim lah kein ba pynrang. Shisien ba ki ban ba ki, ban wan ba pynpynbeit. Ba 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 den ba, wan kian ko ki ban ba. Ym lah ban ïohi. Dei. Dei. Sngewthuh. Nga kwah ban rwai namar ngam shym sngap ïa ka sur u rwai. Ngam shym sngap ïa ka jingnang jong u rwai. Nga sngap khyndiat, kane ka long serious ba. Very serious. Kane na ka bynta ka jingim jong ngi ka jaitbynriew. Ka jingim. Ngin ïa sngewbha, ngin ïa shad biang, sngewbha. Wai ki kyntien sngap bha baroh. Ngam wan ban pynïeng ïa u ban pynlong da kumwei kumwei, da sien don ki pyrkhat bakla em. Nga kwah ba une u long nongïalam. U long uwei na ki nongïalam. U ban don ryngkat bad nga ban kbeh shuh shuh ïa ka jingshisha jong ka Mairang constituency. Bapli ïa ka human rights, sngap bha ïa ki kyntien. Sngap bha ïa ki kyntien, nga da sngewbha ba nga da ong ïa u ba dei ban wan thngan. Mo ba sngewbha. Mo sngewbha. Kata ruh nga kwah ban ïeng ha kane ka constituency Mairang. Kaba la dep men ha kine ki por kiba mynta. To kine ki paidbah baroh, na pynïaid ïa kane ka meeting. Ngin ïa ong ryngkat lang, ha ka bom. Ha ka bom. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Mairang constituency ka dei ka hok jong ngi. Ka ri Khasi jong ngi. La kut ri lum Khasi. Ba deng met ba leng doh. U wan pynpaw baroh ïa ki briew tip lei. Ka nam ha ka pyrthei ïa ki briew tip lei. Ka nam ha ka pyrthei. Haduh ki surok ruh. Haduh um bam um dih. Uba deng men ba ïa ngi um lah ban ïeh. Sawdong pyrthei ma kha la ïa baroh kawei. Ha ka constituency jong ngi ñiom beit ha UDP. Ha ka constituency jong ngi ñiom beit ha UDP. Party ngi hap ban ñiom. Ngi hap ban trei shitom ha 27 tarik. Shon ha ka dur ka bom. Baroh pyrthei pyrthei mynta. Ngi ïa ri nga ri sa. Ka nam bad ka burom. Ka bom kan jop mynta. Ka nam bad ka burom. Nga tip ba phi la kwah ban ïa shad, nga shu kyrkhu beit. Hynrei nga kwah ban kyrkhu ïa phi, ym buh jingduwai na ka bynta jong ngi, Baroh lut ba phi buh jingduwai na ka bynta ka party ha ka circle, buh jingduwai na ka bynta ka party ha ka state level. Duwai kata. Na ka sngi U Blei ka dei ka sngi jingduwai na ka bynta ka party UDP. Kyrpang mo. Ba kane ka dei ka meeting kaba khatduh jong kane ka campaign election jong ngi ha ka constituency baroh kawei. So wan jaw kumba ba ngi phi ba phi rit sra. Meeting. Ïa ka meeting ba pher ba pher. Ba phim ju pynpoh ïa ka party UDP. Phim ju pynpoh ïa nga kum u candidate. Naduh 2008. Naduh 2008, 2013, 2014 ngi leh MDC, 2018, bad haduh kane ka kynmaw. Na ka liang jong nga bad Kong Dung, nga ong khublei shi hajar nguh. Kam don kawei ruh ka shnong ba phin thew kjat ïa ki meeting jong ka UDP. Bad ngi wan ban ïawer ïa phi ha ki meeting paidbah bad kumne ha u office. Ban kren ïa ka jingshisha. Ban ïawer ïa phi ïa ka jingshisha. Ka dei na kane. Ngam shym rung ha kano kano ka ïing ba ngan leit khreh leit kjor ïa lei ngam mut ba nga sngewheh. Hynrei kam dei. Ka dei ba ngan ïeng hangne na ka bynta ïa baroh. Ka dei ne em? Ka jingïeit jong nga ïa ka constituency kan nang jur, kan nang jur, kan nang jur, nang leit shaphang shisha. Nga kwah ban ong ïa phi ïa ka por ba ka jingkylla kan nang bha, kan nang bha, kan nang bha, nang leit shaphang. Kan nang itynnad, kan nang itynnad. Ni ma ong kiwei, ki ong ngin sa wanrah ka jingkylla, ka jingkylla ka kumno? Ïoh ka jingkylla sha kaba sniew, ka jingkylla sha kaba bun. Kren shiteng sentence, ka kren full, kren tang shiteng, kaba don ka jingartatien ha kata ka jingkylla kaba kumno? Ka jingkylla kaba lah ban long nangne shapoh, jrong shapoh. Ka jingkylla ka long ban kiew nangta ïa ki mawkordon sha ki level kiba hajrong, kiba hajrong. Paidbah shu wan mynta, kine kiba shu wan mynta, kita kiba la ïa join. Khublei shibun eh ïa ka jingtuid jong ki paidbah kiba na kiwei ki party, ki nongkyrshan jong ki, ki wan mynta ban ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka UDP ha ka bom. Ka bom. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun.